lada pila pediang ya uji su bat lada pila yo ya ka wei ha ka jim ke jong fi la phim yo ke lada pila yo ya ka jing penem pia ban kai ya ka ta ka jing penem sedang ban ya thu ya ka jing penem ka ba pi yo leng ba ka testimony ke jong pi nen ta ka jing pla shem men sim tadeng ta kwa banong ni fi ka ni ka sngi ka mamta ngai o blai ju pha thli no ula pha ya pi rengkat bat ka ni ka talen la phim dan sibun ka maong pi dan ni kawai kata lain dengan jing bijong pi pakata kalong otra la penyem ya fi ngai khublei beng pi sa isen na ga por hagar teng ga jong jisu bang kwa ban ya kran beng bat pi ban kai beng fi na ga ktien ga jong blai bagan ni ka khubor ga ni ka ski kalong ga jing bam na ga menta ga mensim ga jong pi kalong ga jing bam na ga menta ga jing ga jong pi ngai kumba imei pa mo kipin kre fi ki khon ni ga tifin rai ngai ga ni ka por ba ublai pa ba ban open kre ro ya pi ki khon gi jong u ya ka tifin ka bakan jaman sim ya ka fin bam ngani ka sngi bangangai ka ne ga jing bam ka de ka babang namar lapan kre ka do blai bar fi bam ka nom dan ka no ka jing kta ya ka ta ka man sim ka jong fi kumba kran ki bam ki kta ya ka khpo ki dan ka jing pen her khpo na ka jing so khpo na ka ktien ka jong blai ka nom long kom ta fi bam ne ka ktien ka jong blai ya ka balapan kre ro blai ka de ka ktien ka batei ka de ka ktien ka ba ai bor ya fi bagan ka ktien kan ajing em ya fi haga ni ka por nga kwa ban kren na ka wei ka benta ba ka ta ka long ka subject ya ka bangala bo ka ni ka sngi ka long ka dan ka jingma ha ka jing jaito ka dan ka jingma ha ka jing jaito pada ka ni ka sngi nga kwa ban ra ya kata ka dekat naga gospel ke jong u Matius ni ka lenong ka ba arbusan ya ka ba ka ktien ka jong blai ka hikay yang i komni ka babel ka ong komni tungin ya pulih ka na bakum ta ka long kumba ubriu uban salit jinglet shakaway kari ubala khot ya ki shakri jong u balula ai haki ya ki spa jong u ti wei ula ai santalen hawai pat ru ar hawai pat ru kawai hawai pa wei kat kum ka but jong u hi ti kumni ru ulalej shala ka jinglej onda kumta utau bala yo diang ki santalen ulalej khayi bat ki bal ulapan man ya ki wei ki santalen kumju ru utau ba ar utaru ulayo nong ki wei pat ar utati ubala yo diang ka wei ulalej ti thlio ha khandau bal ulaburi no ya usembai ukan rat jong u onda kumta la khamslam ukan rat jong kita ki shakri wan uya khen bat ki onda kumta utau balayo diang yi santalen ulawan ba ulawan lam yi santdi ki weipat ki talen uda ong ku kenrat mela hanga santalen badakmi ngalayo nong sa santli ki wei ki talen ti ukenrat jang u ula ong ha u bhame u shakri ba bha bat bangai mela binat ha ke ba khndiat ngan bu ye me halor ki ba bon to khilet chapo ka jingkmen ukenrat jang me utau balayo ar ki talen ru ulawan bat ulaong ku kenrat mela ai hanga ar talen hakmi ngalayo nong ar ki weipat ki talen ukenrat jong ute ulaong ha u bhame u shakri ba bha ba banget mela minat ha ke ba khndiat bangan bu ime halor ki ba bon to khilet no ashapo ga jingkemen ukenrat jong me ulawan de utau ba yo diang ya ka wei ka talen ulaong ku kenrat ngatip ba melong ubriu ba e wat uba ot ya ka ba memshim la bet bat uba lum nagata ka ba memshim la pen sapret kumta bangala shepting ya me ngala buri ya kitalen jong me haka khandau hakmi melayo yala ka jong kon ra jong ute uri thu ula ong ha u me u shekri baman bat ba alhia me latip bangala ot nagata ka bangam shim la bet bangala lum nagata ka bangam shim la pen sapret kalau dia me namar kata ban ai usbai jong nga ha ki ba aisut bahaba ngawanti ngan yo shim yala ka jong bat ya kasut namar kata to shim no na u ya kata katalen tu ai ru hauta ubadon ki shi pautalen na baha wei pu wei ubadon an ai un yo kabadap tamru henrei na utau bomdon wat ya kata haba udon on shim no na u to bret no ti to shakri bamentoy shakabadum kabakam jengai hangta anlong kabaleniar kum kabadaj beniat ngala puli kini ka lenong ka ba arbusan kini dekat kat sau ter hado ka dekat ka balai po kini ka por ka mementa ya ka fili sngo ya ka e ka banganga puli balhang ni ngi dan laingot kita ki breu ya ka ba
kila yo la ka jong ka talent ya ka bau ni kenrat ula ai ngam kwa ban kren yo to ban kong ni to ba arang kwa ban kren yo tau balai ha ka ne ka por ka bamenta uni balai yo tam shi talent yo ha ka jaka ba un penroi ya kata ha ka jaka ba un trei ban lei ei na kata pen ban ulai tap no shakhndo bat ha ka por ka ba u kenrat upan jing khen ulai klong na ka khndo bat wan ai biang shau kenrat ya kata ba kenrat ula ai sakawai de hang ni ukno yo kenrat u om me ot ya kata ka bam shimla bet bat me lum na kata ka bam mem shimla pen sapret kamot ukno ben ya lau jong ukenrat bau shu ot na kata ka bam shimla bet kumno u ot na ka bam shimla bet hato u khlembet se ya kata ka wai ka talen u la bet te ba un lum ru wong mi shulum na kata ka bam mem shimla pen sapret kumnom shimla lum na ka sapret habala ai te udan kam em ban lum udan kam ban yo ya ka jingken ban lum na kata ka jingtrai henrengi i hang ni ba uni ubrio u ba khat do u ba yo tang shitalen ha ka jing shau la de ban trei ha ka jing shau la de ban le e kata ka shitalen ju henrei ula le tap no asha ka khndo bat u khlem le e balai bo khlem le e ka daw ka long namar bo u jai to ban le e tadeng ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka ban ta la da phi jai to ban le e na ka ta ka bo ble la ai phi la da phi yap la shai fi tep lang no bat ka ta ka talen ba anda habala poi ka por jong ka jing bishar fi u ble ka li ka ta ka talen ka jong fi fin sai na tan lom jing tap am kala e than ni phi tadeng ta la da ble la ai fi ka wei ka talen na ka jing ka jong fi le se phim nang ban le e te le se fi nang ban the kum ba the Elisha ka ti ke jong Elijah pi don ye kata ka talen ban shakri ye ki shakri ki jong blai ne ban don kata ka mensim ban shakri ha ka jing shakri lada ka de ban sare ke yang mane ne ban sat pan khanaru lade pi don ye kata ka sap ka bo blai la ai pi ya ka ba pin priang smo bhai ki breu la ne ya ka ba pi don tang ye ka ka talen se ban duai lani ya ka ba fin slok igi breu nga kwa banong ifi compare ka talen iu ka bo blai lo ai pi hap an pendon kam hok ya ka ta lada pi ong ngam nang lada pi ong banga nga kwa bagani ka talen ka jonga kan long kum ka talen jong ta usan lani jong ta bo yo ar nga kwa ban ong ifi pin yap tat ha ka singi jong ka jing bisha pin sa sha pen rem pin sa sha pen shitom hagasni jong ka jing bishar namar uji su hang ni ukum unong bishar ong uni ubrio udei ubrio ubam mentoy boleh uklem mentoy ka daw ka long namar ba uklem le e na ka bentaw trai tadeng ta ka ni ka sngi kwa ban ong yefi lada pila pediang ya uji su bat lada pila yo ya ka wei ha ka jing ka jong fi la pim yo ke lada pila yo ya ka jing pen em pia ban khai ya ka ta ka jing pen em lada film dan e nga kwa ban ong fi am film dan e hero unre nga snow ani ka pon nga kren ni kita gi balak don ya kata ka bafila yo pediang tan utra ba kata ka ga jing penem lada fila yo ya ka jing penem ru am sedang ban khai ka jing penem sedang ban ya thu ya ka jing penem ka ba pi yo leng ba ka testimony ka jong pi ne da kata ka jing pla shem men sim ka ba kumno pi shem ba utra ne ka e ka bafila long man shwai ka e ka fila le ka jing em ka jong pi man shwa ba de ka e ka ba blai la le men tai ka jing em ka jong pi pidan kam ban shia tho tang ya ka taru kala biang tadeng ta kwa ban ong ifi nge uno no brio ubala pediang ye jisu udan bet ya ka jing pla shaman sim kita ki bam don ka bamot kem pat don ka jing sham pat utrai tadeng ta kwa ban ong ifi ka ne ka singi ka bam ta nge bo blai ju pha thli no ula pha ya pi rengkat bat ka ne ka talen la phim dan sibun ka ong ifi pidan ne ka wei ka talen ka jing ka jong pi ba ka ta ka long bo trai la pat em ya fi tadeng ta ka ni ka singi wat nom jai to ban khayi ya ka ni wat nom ong ba em le nga ngam nang ban yalap nga ngam nang ban long kum pastor ban te ne bangan long kum taki wei pat ki nong yalap ne ban duai ban le ki kamba ki taki ba khoi wat nom ya nu jor bat no aku abang ifi wat nom nu jor bat ki wei pat ki shakri ki jong blai u blai am la ai pi ya ka ba kerpang bat de kata pihak ban penon kam ya ka ni Wanam ong ba ka jing shikri jungam dan ba I mano ka shikri jungam dan ba skoto ne ngam yo e ka jing ro kan ma ngam kwa ban ong fi ka ni ka sngi ai ba fi shikri u blai finum de ban yo e ka jing ro na gi brio wanam kmi lenti e ka jing ro na gi brio henry ai bo blai ni ro e pi ai bo blai ni ro e fi ya kata ka ba khandiat ka bo blai la I am ai bo blai un ya ro e pi
Kwa benang fi kam judan ka bakhandiat hau blai namar ha fi syakri blai kata ka bakhandiat kan kelabuan. Ukpu bakhandiat ba itai pniang ni bakhandiat ka por ka jong Elijah kala roy bat kala long shisha ka jingbam ka ban besai ya kata ka brio bu tau kon badiu syakri jong blai kam judan kano ka bakhandiat hau blai lada pitrai ba lada pinget men penon kam ya katakan roy. Lani fin dak mau itu ka jingja na ki RCM kal nong basau ba ka brio kadang tang kandiat ko pniang ni kelong jongka ya ka ba Elisha ulong katahi kala biang ya pa. But kala lum yi tiki kiu jong kita ki para marjan baro ba kata ka kandiat pniang namar kala ko ngu ya ketianu syakri jong blai ba kala peliu ita yu pniang ka ba kandiat ba kata ko pniang kala dap ha kita ki kiu baro hado bala lut kita ki kiu na kita ki para marjan baro banga kwa banong ni fia ka ni ka sngi ka mta kam judan ka ba kandiat hau blai lada fila man penon kam yang ni ka wei ka talen ka blai lo ai fi un pen roy ya kata ka wei badang ngai utra un kerkhui fi utra un pen sle fi wan long ki bejai to man plai utroi la ga jingtrei ki jongpi hagi kam ki jongpi ga jingpule ki jongpi kam lelei ke ai bagi briu ki ongi fi wan snap ya kata han rei to ai fi nyo ai ga jing ro no blai ngatep ha fi em man shakri u blai kan dan be ki jing sha kan tho kan dan be ki jing sha kren ben lelei ya kata dengan kwa ban ongi fi wan snap ya ga jing ro jang ki briu han rei to ai bo blai on ya ro ya fi unam ongi fi ki bam men to han rei to ai bo long bha me u shakri wo bha junga malaminot ha ka ba khandiat ngan ai me ha ka ba bon ba deng ta kwa ban ai man sim fi ga ni ka sngi ga bam ta lei na ka man tau try lei ya kata ka ba pipi don em le da kata wanom compare ne wanom ya nujor pat ki wei pat do ya ka ai ka ba pidon to le ya kata tre shitam na do menta utra shi sha un ot ya kata ka bula bet bu utra sha un lum ya kata ka bula pen sapret si sien bula ai un salum pagade kata nganget bu tran per kui pi ni ka singin ya duai ha ni ka por ka ba menta try ai ngu e me ko pa katip mala ai ki talent ki babun nam tari khon ki jong me try ba haba ki la yo try ta ki talent ki compare la long tang shi talent ru an rai try ki nom le tap no ya kata da ka ba ki sngo ba kam long ka ba men toy in rai nganget ko kan ra da do man ta ga sngi kata ka wei ka mala ai ki ni ki khon je me kin pen try ya kata kin ya khai da kata go try da kata ka ba khndiat ka ba ki don nganget men pen roi da try jisu ai bori khon je me kin nyo ben ya ki jing sedang ki ba ret la ne itai jing ai ba ret ki nyo ben ko try te talent no la long tang ga wei ru inom nyo ben de try jisu na ga duai nga da kar khu ni ki khon ki jong me ya ka ba men yo man ai bore ki ban pen roi ko kan rat ban trai si sha ba ka hima ga jong me kan yo diang ya ga jing kar khu nga duai nga da kar khu ya pi ga ni ga sngi wanom tap no ya ka ta ga blai wul ai pi wanom le tap no alom jing tap wanom long ki ba jai to wanom long ki ba jai pde ngai ko try jisu ki ba jai pde ki nom poi sha ban ki ba jai to ki nom yo ga hima ga jong me kedua nga kar khu ni ki khon je me kan tre smart do man da ga sngi tat do ga sngi ga jing wan ga jong me ablai ya ka ba kin ai ga jing khen ga ba biang hakmat jong me unong bishar haleluya me ulong utau kan rat baro kita ki jing tre kin longo kan rat try ho ki ba pau pelen hakmat jong me ga da ga sngi ya ka ba min pan da ga jing khen ba ga dua nga kar khu ni ki khon je me baro hagar tengu jisu amen but amen try nong ai bori fi dua fin smart fin le ya ga ba try kwa ai fi fin le tre kam ke jong ble shakri bhai utrai le ekata ka ba phila ban le ekata ka ba phila dan lupa e ka ba ble le dap ai ke ji mi jo fi bagani ka por nga kar khui fi ka teng ke jong trai bu finang man bha finang long kin ki ba kharoi ki ma jong ble nang kar khui fi ngin second do pat la shai ka sngi khu ble shi bon amen